Kani gade ka pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Ka Malki Sports Club kelasya Pynrem no ha ka Langsning Football Club the South Goal Lakaway ha ka Lempung Ilakai jong ka Officers Choice Blue Shillong Premier League ha ka je khon ka balalong ha ka khatwai trek mentau nailar Hamadan Jawaharlal Nehru Stadium Polo ha ka ni ka je khon ha ka kelas tem ka Langsning Football Club kelaya ban perki nikong ya kajar ha ka minit ka balai punyo lengba ebor mi buam hadin bala petang ka je khon ha ka kalamen ka Langsning Football Club kelaya ban tap yang sa Argol lengba Ronald Kidon lingdo nonglain haka minit kebasan puar bat ukan sai bor lohoj balayo bantap ya ka gol ke balai haka minit kebasan punyong shua baki minit ya khon kin poi no artat sa kabakon ka Malki Sports Club kalayo ban penpai si gol haka minit ke banyu puar lengba orang ilakai uban nabar jela u Ozi Noah Kamara bat haka minit ke banyu khandai ka Langsning Football Club kalayo ban kamai sa si gol kabalang ro ka gol ka basaw hadin ka jingbakla jong nong ilaka jong ka Malki ubala kom thap shala ka gol la jong